De kesabaton bala kerkui pi baro dap da kejing sukmen ngio ban ya kendu biang saisien akanika sngi ke bakut ke bakentang jong ublai banya dan kejing seng kejing selok ke basutenat mentaga sngi ngakwa bang ne keren spang kejing kloi ublai ban map kejing kloi ublai ban map ngila jue keren bun ke ike spang kejing map e jong ublai te mentang ine pet haga way pat kerukom te inya pule hakerkom keba kam jeleo bat nganget kani kejing pule kan yarap yang ai pi bangin san chu haukres kan yarap yang ai pi bangin dan kejing jan keba kam jan chu baru jisu baru kupa jongi bahabenang kupa jong jisu bat bangin so thu kam bhayu blai bat bangin la ban pendon kam ya kani ka jingtep ka bangina pule menta ha ka jing im jongi ka baman la kasngi but ngangait lengba kani ka jing pule kan yalam yangi bangin mat ya ka experience bangin mat ya ka jing syam ka ba kam bahas shu ka ba kam jeliu shu ka ba kam sutanat shu bane ka bangi jumat manen ana mencisngi te tongin ya phai bat nga po sam kala nong ka ba shi spotlight khot ba shi phau ni pet hakane ka khot hakanu ko komu blai u ainong ya kinong pop ki balakla ka ba mot sam kala nong ka ba shi spotlight khot ka ba shi phau ajing sha kane kala nong ka dei ka ba stan map ba kane sam shi spotlight ka dei kala nong ka ba ngire ban pule na ka por sha ka por na ka por sha ka por sam shi spotlight ka khot ka ba shi phau ko ong kum ne shim la le hangi kat bakum ki pop jongi lemne shim ainong yangi kat bakum ki jingla baman jongi phi kumnu blai ule yangi kinong pop kumnu blai ainong yangi shim la le yangi kat bakum ki pop jongi ka bible ko lemne shim la ainong yangi kat kum ki jingla baman jongi ni iya kane nadu kapor bo bru la pop ni kong ak peradan daina ni iya ka jing snai jong plai wadam la dai ban yap no daina har to sngi bo bam yo tu ding bo ble la dap adong yo banum bam han repet ka jing snai jong plai kadang pensa e ka jing im ka bakan jado jong u khnang ba un pai biang show blai wai biang ya kata kalat ka jing isnai daina tingi iu bleu long shau badap da ka jing isnai an kli phi ha ka jing im jong phi shmat kumba phi tip ba phi la le ki pop ki ba shirkai kanu ka pop ka ba phi la le ka ba krau phi yu ina me ka jing shisha ka ba phi pule ka ka khat phila mat na phi in am bo blai u khlem shim la ai nong e phi kat bakum kata ka jing le ba man jong phi dai unsen teng teng ni kum tiang ru ba ani la seng la le ka ningam tip shu ke ban jia yang a sikan jia kata hanrei u blai da ka jing snai u pelat yang pelat yang ai phi te hot ublai usha eki jinga eki jingjenjar bakin wan hangi kum kabenta kaban hikaya ngai phi dainam ban hikaya ngai phi ba tin jong blai ka dei ka ba shisha ba ngim dei ban yale kai bat ki jing sneng ki jing maham lupa jong blai dainam te bat bangin nangru ya ka jing suret lengba kitu ki jing syam ki jongi lengba ki consequence ki bami na ki jing mi ki bami na ka dau ka jing jit bakla jongi hi daina
ublay usha tangba phin yo iru bun sen phin mat bun sen bat ngi i kata bo ublay shimla ainong yang ikat bakum ke jingla ba manjong am shimla ainong adangi phai shu adangi kala ka bamot phinam ublay palat yang ina ke jingla ran phinam ublay palau palat yang ina ke jingla ran ubat yang idon shau blay batap ta ke jing isnai bat balay ublay ulek kumtai ki breo balay ublay kam shimla ainong ki kat bakum ka jingla ba manjong ki pin sham ya ka jubab ha ka dekat ka bakat wai ka bong kumne naba katba ka benang ka jrong hakle ya ka khandau ka ba kraw kata kan ka jing isin ai jong u ka long ya kita ki ba shap ting u kani ka de daw namar kum ba ka benang ka kam jrong bane ka khandau kum ta ka jing isin ai jong blai ka kam kraw hadu kata kata ya kita ki ba shap ting ya u philaban mudur hadu kat no ublai ulong ba isnai phila ju i ki breu ba ki le ki kam ki ba isnai ki wai thau blai ulong kum to ngangat kam kraw den ap bane ka ba ki long ki breu la ki breu ki danjing isnai hadu kat to kat no tamu blai ande bun sen ki breu pada kishet perkhat kum ta ba kham isnai ki breu bane ublai den ap perkhat kum ta ke ka ba ublai kloi ban le na ka banta ki to ki ba khot yo ke ka ba ublai kloi e ban le nam ta ki to ki ba khot kar pat yo phai bat nga sam kalanong ka ba phra phun reu ka de khot ka ba san sam phra phun reu ka de khot ka ba san kong kum ne na ba me atrai melong uba bha bat uba kloi ban map bat uba kerhai ka jing snai ya kita baro ki ba khot kar pat ya me Bible ko ong ba ublay ulong uba baha bat uba kloi ban map ano jing stana lebon ki breo ki sham ba kalong ka ba bai ki barakin ngat ya kan ni dai na Henry ublay kwa ngai phi bangin tip bat bangin so scam ba ublay umlong ko bangin ki perkat Henry wang ngang long ublay ba kloi ban map tada ngi khot kerpat yu dai ulong uba kloi ban map ya kita ki ba khot kerpat yu kita ki ba wan shi u da ka jing kala ka ba mat kita ki ba wat shisha ya ka jing map ai no blai mental ne ka wai pat ka por ngin sadon kam ya ka ne ka dekat pat kan mau bo blai long ba kloi ban map ha ka por bo Abraham u kerpat yu blai pi kan mau ban sle standard what okay okay Charles Klaban shong ata Charles no to Charles Klaban ya nan ni kamat standard ban EP ha ta te hakapor bau Abraham u kerpat yu blai pi mau ban pensa ya ka Sodom lada an shem badan si paungut hagato ka shnong mau u trai wong kumna habat ngapo Genesis lanong ka bakat pra record ka balai pu ar Genesis lanong ka ba khat pra soba ailang yang Bible kasi jongno kala jotte jonga lihat mulai mas tiwat te Genesis kalanong ka ba khat pra record ka ba lai pu ar hadin kata Abraham uloong
ba unum das ngau bitaru trai jonga ngate ngan kran satang kani shisin pat lese an syam shi phau thangta pet utrai ong kumno uru ula ong ngan om penjat no yaka na kabenta kishphau. Wow, adu kat no blai ulong batap da kajing snai blai wong bala dadan shphau ngot hasodom kibahok o ngan om penjat yaka shphau ngot slaban berkat adu kat no blai jong ulong ba isnai nangta kadon kapor ha kapor bau Moses ukerpat uyasat baru blai na kabenta ki pop jong ki Israel te nginepet hapo jingken kalonong kabakat sao dekot kabakat khandai jingken khat sao dekot kabakat khandai tuat jingken khat sao dekot kabakat khandai te u Moses hangne u kerpat u blai kani ka dekot ka ongkumne tenga kerpat ya me to map ya kapop jong kini kibreo kat bakum ka jing sin ai ka bakrau jong me bat kumba mela map ikini kibreo nadu kari Egypt jen hadu menta u Moses hangne u kerpat u blai bo un map ya kapop jong ki Israel ya ka e bakila le henry pet kumno u blai u jubab pet kumno u blai jubab de khat ba arphau ka ongkumne utrai ru ula ong ngala map kan kat ba kum ka ktien jong me kat no jing stat jong blai ban map kumni uang ngala map eki Israel kat ba kum ka ktien jong me no hadu kat no blai usimpore yang ni ban map kasimpor adangi plan adu kadok no baro hatu blai nong ngan perkat bahaswa hatu le kumta phi kumno ublai ustat hangne ban map umosa sukur pat hang tong tu ublai kumba switch on ka light hang tu ka me ka light baru blai kumta kumbangi pan te kumta un ai tu ngaju perkat kumne ublai takdau adangi perkat hadu kat no ublai kloi ban map an sapan ka mensem jangi te nangta hakapor bu David apply ki pop jong o kumno blai ule yo tangine pe chapo sam kalunong ka ba lai pu ar de khot ka basan sam lai pu ar de khot ka basan ka ong kumne u David u ong ngala pla yala ka pop hame bat yala ka jingbom hok ngam shem bure ngala ong ngan pla yala ki jing palat hau trai te mela map ya ka jingbom hok ka pop jonga habau David upan map no blai u David u ong bau blai ula map ya ka jingbom hok ka pop jonga u David u tip bau blai ula map ya ka pop jongo blai map yo hatu ladang alik pan map no blai ngan umla ban tip ngan susah sa ka jingdom lau blai ula map na mena matangan wan ho blai ngan pan map ngan sukerman bau ula map tang ba ngam tepat lau ula map sishan na mena atau kan long kumta stang ladangi klam sengap bahayo blai stang ladangi ngimi sengau ya kasuru blai nel dangi wana do kadok no borok amdai tang ba ubleun sengap yangi hendrai ngingin sayo sengau ru ya kajing pen pai ktien kumba umosa suyo sengau no blai hot nginum yo sengau ya kasur ke basawa kumba pio sengau yang amenta hendrai indan itu isur kaba mi nau blai kaban kran kadok no jongi kajimu perkat jongi un kran
baula map yang ni ban pen scam ro long bakak tien jong o baula map yang ni te menta ke jinga pule jong ni ro kadai bangin ya pen scam bangin ya pen tikna bangin ya pen kan mau biang sai sen yala de wai nangi menta bau ble la map yang ni kadai kata kajing temu jong kan kajing pule te phi nam ba ngila bandan ya kajing tep bau ble la lau la map na me ki pop jong ngila ban tep bon ki breu ki artatien ki kim tikna lau ble la map na me ki lau la pediang sisa na me ki lau la klet sisa na me ka pop jong ki hatu ble map sisa ki pop habangi pla ya ki ya o ta de jing kali hatu ble map sisa teng ki breu ki syam bau ble la ban map kadai nomor ba ki klam let sisa shu ble na do kada na para kasudai kata kamdai kajing duna na kalyang ublai kamdai bu ublai u ban map handai kadai kadok no jong ki ba ki pen ba kim pediang bau ublai u la ban map ki pen ki sngau kumba kila le pop hadu kata ki sngau bau ublai u la ban map ki wanda kata kajing mut ki wanda kajing artaten teng kim trek shu ban duai ki sngau ba kila pai den ublai kila jengai hadu kata bat ki sngau ba kim la shu ban wan pai shu ublai ki long kumu ki don ek to ka jimut jong usoitan ro habneng man shwang ngai tu blai ai u kalak ban kala pamut andai ka don ka por ka bau snau bala jengai palap no blai bat usngau ba umla shu ban wan pai shu blai bat namar bau ngai sa ya kata namar bau ngai sa ya kata ta kadau jengai no blai umla shu ban kala ka pamut baru bete kata ka juk kam se maki wei ki angal bar hau adam bar ki bro baro kan ka perthai dena umudu ki upen rem ki upen kiam se ki upen wong ki ba kaman to shu e phi ba phin doi kaman to shu e phi ba phin la jinga sang kaman to shu e phi ba phin pule ka bible nomar ba pitep phile ka ne uble la so si ba e phi phile ka ne ka pop ka ba uble no ma shu ban ma pe phi but what num persang pen bahai ka jing am kam don jing mat nomar pitep la shai pin sala beng ka chu pitep hadin chitaya hadin ataya ru pin rambe pino mara nomor pitep ke bau blai u kwai pi ban le ke bau blai kwai pi ba pin long kadai ka ba ba pin yo ya kata but hangta usoitanu un pen iengi ba ka jingai jong blai kalong ka ba telat kalong ka bom don bor wa te kata kalong ke ba ma de na but bun usoitan la yo ban job si bun ki man sim na kita ki jimpen shoy jong kalong ki ba ma ba ngai ka wen ki jing pen shoy ba kraw tam ka ba ni kini ki sngi ba khadu kam da dei atang spang ka jing skor spang umrat klaw spang ka dak umrat klaw spang ki jing thu lupa kam dei atang kata ngai don bun ki breu ki bla sngo thu spang umrat klaw ki bla sngo thu spang ka dak umrat klaw ki bla sngo thu bun ba ki jing thu lupa ha bible henrei pitap ki arta tien la thona me teng jong ki apnai ngai kendo kita ayo ekran bat ki markman kisngo thu bon ki jingjia kane ka perthai ki nang ban batai balai ki jia kum ne balai ka jia kum ta kila ban pen i ba kini baro ki de ki jing pendap jong kata ka jing thu lupa handrai dala poi pa de hak bai dai but ka ba khong san ai ka jing jong ki bakin tip lala map nem ki pop jong ki arta ten te kata ka de ka problem kalong ka ba ma ban long kum ta ne kisngo ba ka biang kalong ka ba ma nama lada ngim dan ya ka jing map jong blai lada
ngim tikna bo ble la ma pengi ngam tharai ngin la ban yang ka por ba kan wan ka dak mra klau ngam tharai bangin slur ban yang bangin sai pet ya kata shibet ya sha ban nga in sai pet balai lada ngim tikna bo ble la ma pengi bat ngim pat yo ma te ka jing map e jong bleng nom la ban yang ha ka to ka por ba kan wan ka dak mra klau ngin sai pet shibet kadon ka jubab ha bible phai bat nga ha ningkong yo anes lanong ban ningkong de khot ka ba khandai ningkong yo anes kalnong ka ba ningkong ka de khot ka ba khandai ladangi phlai ki pop jongi ulong ba yaina bat uba hok ban map no ye kita ki pop jongi bat ban pen khut yangi na ka bam hok baro ublei lo kran hakiktin ki ba shai ba ka jing tikna wong balada ni phlai ki pop jongi ulong uba yaina wano martatin long ba ulong uba yaina ban le ya kai ban map ulong uba yaina baru ba hok ban map ya ki pop jongi ban om tang kumta andre ulong uba yaina ru ban le ya kai da ban pen khut yangi na ka bam hok baro kani ketika ibu beli kwa ban le apo jonga jong phi ban map ya ki pop jonga jong phi bar ban pen khut yangi nomor ngidon kam baro ar dena ngidon kam baro ar berkanu kan long kebas tenat lada ngintip bau bela ma pe pop jongi kanu kalong kebas tenat lada ngin lek pa sheyeng bat ngi thia ban ngi so skam bangi back baru blai kanu kalong kebas ngo tenat lada ngin eman la ka sngi ni face ka future da ka jing so skam bau bela ma pe pop jongi ngin dan jing shapteng ya kalawai lada ngite bau bela ma pe pop jongi bon kibru kiting ya kalawai nomor ba kimti kena ya ka jinga dai jong ki baru blai lese ka jing kali kami haduk kat nu thrayu bleun map ladangin pendap ki kendon jong o haduk kat nu thrayun map phai bat nga po isaya lanong basan phusan isaya kalnong ka basan phusan de khot ban riu bat nyeu kong kumne wat phi utrai kat badang la ban syam ya u to kerpat ya u kat ba udang hajan to boman un eno yala kalenti bat u riu bom hok yala ki jingmut to un phai sha utrai te un sngosen ai ya u bat shau blai jongi namar un map phar hadu kan u blai la ban map yangi ka bible ko ong ba ladangi phla ya ki pop jongi ladangi kloi ban eno ya kalenti boman jongi ladangi kloi ban eno ya ki jingmut bom hok jongi bar ladangin phai shu blai nadu ka don baro long ba un snusen ai yangi namar shu blai jongi un le ayo namar ba blai jongi un map phar bible pharang stana pa ko ong kumno abundantly padan un map ker hai yangi kamno phikwa bo blon map phi hadu ba phin so hun ham sem hadu ba phin das yo thya suk hadu ba phin so suk hadu ba phin la thakli hadu ba phin num shapting shu ya ka lawai banum shapting shu ya ke ru ya ki jingpen shoy jong soitan ya ki jingpen ram jong ki breu banum shapting shu ya ki jingpen ram jong ka do no jongi hatungi kwa bu blin ma pingi hadu kata ngadon ka khubor ba bahai phi u blai ula ban la ya kata ula ban map phar yangi u blai ula ban map kerhai yang ai phi kat hadu ban ayang ai phi kata kumba phi kwa hadu katu blai ula ban la babun ki bro da ki wan shu blai ki pan map no blai ki ngachi bo blai la map tang ba yo kumno idani jing wet khandiat ho blai yo kumno kam umap nganget umap hi ubla yanga nga platang ba yo kumno wet hang ne hang tai na
wan su blai na do ka do not baro u blai un map kuj par. Te kani kadai ka khubor ba bha shisha ladangin perkata kata karukam. Te bat hakano karukam kabakerpang bau blai upen pau ya kajing kloi jong u bada kajing mon jong u ban map ya kinong pop kilaban jubab ya kai kerkom bakerpang bau blai lok pen pau saya kata bau blai lok long willing shisha long kloi shisha long ready sha ban map kadai kai kadai kasnamu jisu kadai nomar kasnamu jisu kadai kajing yap jong jisu dai ka bible kai thu yangi kata hapo rom kalanong kabasan kadakot kabapra rom san dakot kabapra kong henry blai upen ishna yala ka jong ka jing e changi ha kaba haba ngidang long ki bapop u kres u yap ya pli yangi nga shi stanap bai kan ka dakot namar ka klam shim loong ba ha ka por ba ngila sedang ban pule bible ha ka por ba ngila sedang ban duai ha ka por ba ngila sedang ban im ka jing im ka bahat yang tau kres ayap ya pli yangi henry kong ba ka por ba ngidang long ki bapop ni sakamanu blai ngimpat itu yu blai ni jangan u blai kran ben yu blai ngim dan jing tmu hiru ban wat yu blai ni kan ta ti u hak tu kapor u blai kloi ban ayu kon ban yap ta jong ta ka dai ke ka bolong plaba spang ka jing e jong blai yang u kloi ban ma phadu kata kata yang ai phi pinda pet hapo room kalnong ka bapra room kalnong ka bapra de khat balai phuar ka ong kumne kran spang u blai ubom shem labenut wat yala ukun jong uhi henry ula aiti no ya u na kabanta jong i baro kumno te unum ailam bat uru yaki eke baro hangi te hangningi i bahabau ublai u aiti ukun bala kamaroi jong u ula long kumbau ula ailo de ke baro hangi ula ailo de ke baro hangi berkatakan kentup ya ke jing map jong o abau kloi ban ayu jisu nak banta jongi kumbongi daman mana sutanat bei mention ka wei ba wala kalong ka ba e blai kadan ka jinge le baru blai ru ba un ayu kun jong o laun sha ya kan ga judgment reu bala hab kan yap no ski bom skut lani un sha yu kun jong o bon yap nak banta jongki handi blai u e jangi hado kata-kata ba u kloi ban ayu kun jong u an pen em yang api te but u blai habau ayu jisu upen iru ba ula long ba kloi ban map namar how jesus christ u blai ula ailo de ke baro dena how jesus christ ula ailo de ke baro tagdau ka kubor ka gospel ba bha ka ba blai ula yala pau abraham men shwa ka de how sambai en ku yigi jaj bendro bar jong ko pertai how sambai u pol u batai hapo galatia uang bau tu sambai udai u kres how kres ka pertai bar kanong bala kerku tu gede ka gospel ngiru mta how kres ngiyo ka jing mapai how kres nangta nginda petru harum lanong ka balai phabang harum lanong ka balai pet katu ka dekat ka ba arphulai an puli hadu kaba arpusan room lanong kabalai dekat kaba arphulai kong kumne namar baro kila laptop bat kila du leno ai ya kaburam jong ublai ya kiba lapen kesan ai da ka jingai ai jong ukan da kata ka jing suspa kaba how chris jisu dekat ba arpusan ya uba ka crunch pangu jisu hi ya uba labu pau ublai ban long ka jing penyasuk da ka jingat ha ka snam jong u
ban pen pau ya ka hok jong u na ka benta ka ba map ya kita ki pop ya ki balale menshwa ha ka jingesha ka jong blai Bible ko ong ba lada ngingat ha ka snam jong u ngingat ha ka jing yap jong jisu long ba u blai upen kesan ngi bat ule yu kamut kumno aba u blai upen kesan ngi kamut u ba ula map no ki pop ki bangi la le menshwa bat ngi wan kamut u blai la kum bangi pat julak pop meno meno blai u le hadu kat ne blai u le hadu kat ne ar Petros kalenong ka balai dekat ka bakandai ka ong kumne utrai le tut shaphang la ka jingkular kumbadon ki baya nyau ka jing le tut hendrai uyai sha slam bat phi ubom damon ya nuru ban jotno hendrai babaro kin poi sha ka jingkala ka bamot kani ka de ka jinglong jong blai kani ka de ka jinglong jong blai ka Bible ka ong ba ubleu yai sha slam bat nga bat phi ubom damon ya nuru ban jotno de babaro kin poi sha ka jingkala ka bamot balai ublai ulanu kendu hadu kat ne kat hadu bau kloi ban ai tino yu khon bala kamarwe jong o ngarum kwa ya nuru ban jotno kwa ngai phi ro ban jotno kat no tam yang ngai phi ki bala jumat chi se ne ka jing ai jong blai ba de ka jing e jong blai pada blai thadu kata ya ka perthai kat no tam ya kitu ki bala ngat kat no tam ki bala ngat rum kwa ingi bangin jotno kwa ingi ba mentangin pedang jisu ngin yam bat ngin ya lape ka gospel bat ha ka bakut pada an syemengi ha ka liang jong soitan kwa ya kata kwa bangin yai na hadu ka bakut kwa ingi bangin lajem hadu ka bakut tak dau kwa ingi ban pen ken mau na ka pos ka por bau ulang ba isna yangi uyai sha yangi ikitu ijing duna bangila halaga singi ukloi ban ma pengi ban kentu yangi ban kren yangi ban snang yangi ban pen bet yangi dai na pi mat ya kata man laga singi bau blai u pen bet ya ka jingem jong pi mat nga amat ya kata blai pen bet man laga singi ublay pen betang itu kibar dang syukala ni kong ngasngo ba hajim jong hadu menta ne tu hok ya phi ngam don idea hadu katno ngadon kamban pen bet hajim ma jong ngam don idea pasai la sni nashte pare ya kanero ngadang haban pen bet por bunga pulis phang laba ba khadu naka Bible bat naka jing pla jong Jesus Christ habang pulis phang laba ba khadu ngam don idea hadu katno haban pen bet ya jing ma jong bangan sya ba ublay pen bet yang bar bangan kan mau ba ublay wong yaw tau banga ek ngasnang pen bet kumbau kupayo khunu ba u ek ublay senang sempat un kran hangin pen bet yang nomor bau ek yang kwa ingi bangin jotna barengkat bat kata bau pen bet ya kajingem jongi rengkat bat kijing baklai kijing duna bangi le warlangi la ngatru upen kan mau ngi ba ngalong bakloi ban map amba ai lat yang bangan pen bet ya kajingem jong pi sya yang ande bun ki bru pada ki ong kalama ki ya ublay ablay ai lat yang anda pop sa sisnam andre de ublay ban ong yangi ai lat yang bangan tray ka jim jong pi ai lat yang bangan ban khut ya pi bangan ban khut nget ka jabok ka badan pi bangan bu pi ka ding kenang ban pen khut na itu nget ki jabok ka brangsa hangi menbau khun sarong auria ha ka to ka parsi ukla ka bamut bat wan pai shala yeng ken mau kumnu kupau la le to ini pai po Lukas kalnong ka khatsan de khot ba arphau
Lukas khatsan dekhot ke ba arpau ke Bible ko ong kumne tiu la yang judge komodu kun sarong auria ula yang judge baru la let shalau kupa henre haba udang jengairu ukpa jong u ula yo i u bat ula sengau sen ai bat ula mare ula demru ha kerendang jong u bat ula yai do ye u kani kade ka parsi jong u belai kumno ule yangi no belai ule yangi ulong bakloi ban map wat hadin bun snam la pun serwa la pun leno ya ka jingem daina kani kan tauru ya kitu ki breu ki bala jumat si sen ya ka jing jong ublai hendrai kumno ki poi bang ka pertai bat hadin pada kawan ka jing pen kendit ben breu ki perkat bat ki pan pai bang show blai compare la kis slam kila pai den ru ublai udang kloi ban pedang ki ang kloi te kani ka jing shisha bat pikin mau hakapor bau tu kunu kerpa do pa la nomor la pen kre de nam ban ajing kran yu pa la pen kre ngan la po hi ngan ong kumta bat pikin mau hakapor bau mut ban kerpat ban pelong yu tang kumu syakri pikin mau kerpa yu pa ban pelong yu tang kumu syakri pikin mau pa ula ong kumno naga bentau ni ukun pin pe satu dekat ke ba arpu ar hadu arpu sau ko ong kumne henry ukpau lo ong ya ki syakri jong u henry ukpau lo ong ya ki syakri jong u walam kloi ya ka jankup ka bakor tam batu pen kup ya u tu bu'ru ya ka sati ha ka kti jong u bat ya ki juti ha ki kejat jong u bat tu walam ya utau khon masi bala pen sengat tu pen yapru tu nginya bam nginya lek kemenru na bau new khon jonga ubala long ubala yap teula empat berla long ubala jano te la syampat yu komta kles dang banilek keman kerpat yo kupa ban plong yu tangku musyakri hendrai uklam la pin pule tu ka farsi pin samang tu bau uklam la ban kran lut ek ka bau la thmu den am kupau kuni ktina yu wong syakri wara itu ki jing ya ki jan phong gi bakodor wara pen phong unu kun jang upen don buram yu pinam upen don buram yu katu ka pen i ya ka jing kloi jong uban map henry u triet ya u dil ya u le u kumba le ya tu kun uba klam shimla sakama dainam u le ya u kumju kum kitu ki ba klam shimla sakama ule kumju pi teng ki bru ki perkat kumne da ki wan shoblai ki pan map no blai kin wan menta kin pan map no blai to kin nong ba kila ngek ba blai la map tang ba ki perkat pada ba let's say blai pada nga unsa le jan ski stoi ke bang mot ban unum long unum kudup jangan aku bak kudup kitu ki bompat laptop unum kerku yang aku bak kerku gitu ki bahok let's say yang ate nomor bangadang shu laptop ngadang shu plate let's say kan simpor ski yo blai kat hadu bonda kerku yang ada blai bang iwan shu iwan adu kadang bara un map par bar un pet yangi bar un yo yangi kumba hok jisu nomor mentah ngila don ukres apa jangi bar mentah ngila kup ya ka hok ukres but upet yang ngila kumbang 4 Julai pop menur akan mau kumbang Billy Graham justification. What does it mean justification? It simply means just as you have never seen before. Astunat ya kata wong ba kejing pen kesan gede kai ban pen kesan pi ban pelong pi ubreu la kumba ubong 4 Julai pop menur maru blai belum pecing untuk unle yang ikumta do blai ui changi ke Bible ko ong astunat ba ke Bible ko ong kata ka tin ka pen hun sisa ka do no jonga
Kong bau blai u i changi kong bau i jo kun jong o jisu skai pat ni kwa kat no tam ngin kwa na lor kata u blai u i changai phi kong bau i jo kun jong o jisu kong bang ong e phi mana bun ki breu ki perkhat ba ki dang kham sngu sanai ki breu ba ne u blai ki perkhat ba kham don men sim ki breu ba ne u blai tong ina pet kat kum na ka bible atu kalong shishan am kum ta ina phai po lucas kalonong ka ba khat wai de khot ka ba khat lai lucas khat wai de khot ba khat lai ka ong kum ne namar kata lada phi ki balong baman ukraine ki kimi ki pa jisu ukraine ki kimi ki pa wong namar kata lada phi ki balong baman phi tep ya ka ban ai ki jing ai ba bha ki khon jong phi ka bakat no tam bau kpa jong phi u ba habneng un ai um sem ba khot ha kita ki ba pa na o lada ki kimi ki pa ki kloi ban ai ka ba bha hangi lada ki kimi ki pa ki ba kan jado jongi ki isen ai yangi ki kloi ban ai yangi ka ba bha unta jongi u jisu kli wang ka bakat no tam yo blai wat num per khat yo blai ba let's say ka kham e yo blai ban le palat ban ya ka ba phi ki kimi ki pa phila ban le Henry yo blai le ngide ban per khat hakano gorokom ngide ban per khat kumba ka benang ka kham hajrong bane ka khandau kumta ka jing sne jong blai ka kham halor bane ki ke baro ka kham khrau kat no tam ada ki kimi ki pa ki long ki ba isnai u blai lai nai kranshu kloi ba te ki kimi ki pa la da ki khun ki phlai ki pop ki kloi na ban map ki kloi ban map ki kloi ban map te kat no tam u blai kat no tam u blai nga sei sutanat phitep la da ngai i ya ki jingle isnai jong ki breu la da ngai i ka jingle isnai jong ki kimi ki pa ya ki khun kai ka banga per khat ka long ba kai man se me anu ma blai nga per khat ba u blai lai khampalat u blai lai khampalat but ka bible ka ong hapo Matthias hinyau phra na babaro u bapanu pedang baru ba watu syam bat yau batit an ple baro u bapan kinyo ya kini ka jimap ai baro teng ki breu ki awatu blai ki la yam ki wate ka jimap ai ki bala ju yach sen baru blai hendrai ki kum laptop ki yam tamba wat hapren ka jing yam pa do no jong kiru kadang don pat kata ka jing bom tikna lau bleu no snow na meki kila yam hadu kata kila pen pau ka jing yam jong ki man la ka por tangba kimti kenapa pala map na meki lau bleu no snow na hendrai ha isaya sau khandai de khot ba khat san ka ongkum ne hatu ka breu kala ban kelat yala ikhun badang bun bahkan om isen ya ikhun ka kpo jongka shisha kine kila ban kelat penban nga ngan om kelat ya pha ong blai ikme kikpa kidang la ban kelat kidang la ban du jing isnai du blai unum du jing isnai ya kita ki ba yam bat ki ba khot karpat ya kteng jong uyo sngaw to ka por bangi yam uyo i ha to ka por bangi khyam sem uyo i yangai phi ublai umon ban ma pengi ukloi ban ma pengi hadu kata baru kloi ru ban ya sach namta jong ban kentu yangi ban kran hangi shpang ban kentu yangi pe chapo isaya lanong ban kong de khot ka ba khat phra ublai wang alete tongin ya sach nya lam ong utrai la ki pop jong phi ki long ki ba sau han
kin le kat kayor la kila sau betu kin long kumunyu lang berat ublei wang ale hadu kat no kata ke jing crowd jong ki pop jong pi ki bangang anom la ban map hadu kat no kata ke pop jong pi kalong ke bayong kalong ke basau dan ne ke basau betu ke bangang anom la ban pen ku jaka dan lada dan ke pop ke ba crowd hadu kata-kata ke ublei nom la ban pen ku jaka ke ublei nom la ban map hareka kamut ukres uyap leno ya kedeng pernah dai kamut ka jing ai jong blai kamlar te henry kamlong kumta ka bible ko ang ba nagasnam jong jesus christ amap atas uspa yang ai pi asat ko ji pop jong a jong pi te tagadaw ubleu ya sat yangi uya sat yangi namar ba amdan kano kano ka pop ka ubleu no ma ban ma dangiwan kano kano ka por dangiwan hagapor bangi laptop ka baret na ka ba he na hadin spouse nam naga jing phaiden ru ublai rang la bai nga shoes mo phlai ublai abang perkhat ka jing jong solomon ki katnu snam shu lamani blai thao halu datan man bo blai mapio baru kala ka bamot solomon mapio solomon baru solomon sotho ya ka ecclesiastes aden do kala ka bamot ublai long bakrao ka jing isnai ndai ban klat ya kata ndai ban klat nang ta ha isaya kalanong ka basau pulai rekhot ba arpusan ka ongkum no isaya sau pulai dekat ka ba arpusan ublai wang nga mangahi ngalong uta uba pendam no ya ki jingrengkang jong me na ka bentai ladehi bat nganum ken mau ye ki pop jong me ladangi plai ki pop jong ni ublai wang ba nganum ken mau shu ye ki pop jong pi anu long basutanat ya ki brio lada pin lek pan map kidang ken mau sa teng kidang ken mau sa teng teng la don jing thut ba pi hadin ka to kan ni kin pen ken mau ya pi gitu ki pop ba pi le ya ki men shwa ndai ublai ada umap yang ni ula map par unum pen ken mau shu map no badun pendam no ya gitu ki pop ha ka kitab habna akot record ka batho ya ki pop ublai un sat no ya kita bar un pen khut yang pendam no ya ki pop jong hadu ka tahu ublai ula ban le kalong pat ka jing shisha ba ublai ula ban klet shisha sngau e ban pediang ya kata sngau e ban nget ya kata ladangi de ki bru bakan chata khamtam yu ublai wala ban teplo de ki ke baro dena kumnu klet hagju ko por teplo de ki baro kumnu klet pa hande ka bible ko ong bala dangi plaun klet bat ngas pediang kata da ka jingat bat ka jingem jonga baru ublai ka jinga de jonga baru ublai kan bah tang bangin ngat ublai wala ban klet ngam khuslai sho manta spang tu ka pop ko banga ale man shwa ada nga pla ho blai mar nga te bo blai la ma compare la ki bru ki nong nga ong tep ngai i phi long kum ta man shwa palingan snoram mar blai la ma ya blai ngan snoram le se kin dan ki bru ki badang kan mau le se ki pop ki barang ka bangi dang le man haki katukat ne por dal dang la pla shi sha ho blai la klat tau de blai jongi mar hami ka nyau khat phra mika nyau khat phra kong kumne u ei u balong u blai kat mame u ba map ya ka jing bom hok bat u ba yat lat ya ki jing rengkang jong kita ki basa bat u ba yat lat ya ka jing rengkang jong kita ki basa ka jing yo kenti jong u
umbat ya ka jing bitar junam namar us ngau bah ha ka jing isnai wai blai ba kumu blai jong makloi ban ma inde man yo men sem na kini ki ktian rabangat nila jan poi ha ka bakut isya bat nga an pulis tang arteli ki dekat step jayu ladangi don ka jing map ai jong blai but ni te bo blai la map shayangi phabar nga po sam kalnong ko balai pu ar sam lai pu ar rekhot baning kong bat ba ar ko angkum ne suk uta ubalayo map no ya ka jing palat jong ubalayo telep no lin ya ka pop jong suk uta ubreu ubau trai nyau shu ya ka jing bom hok ha bat uba ka men sim jong amdan ka jing shukon lapan bana ka jing kerku lapan bana ka jing suk ha ki breu ki bala yo ya ka jing map jong blai ki bala yo pedang ya kata ka jing pen kesan jong blai suk maki nomor ba in suk ka jingem kina bait baru blai kinom shapting ya kalawai kinom shapting ban yang khmaru blai ka jing bisha kinom shapting ya ka jing wan asin jisu ite pun ki breu menta dang men shanta yauru ngai kendu atukat ni ki parlok ki bang ya ba ki bastanat ba ite abang ikran spang kini ki dak kishen ki bang hakane ko perthai bat yong bau jisu la janwan bat habang ikran spang kadak murat klau kadon ka jingting kadon ka jingting kadon ka jingting hajaka bakan ai men sem yaki bau jisu la janwan kalong pen ban ka kubor jong ka jing penting kawai na kadau ba kraw kadai nomor ba ngimpa dia baik baru blai ngimpa tikna la ubleu la map la mengi ngimpa tikna la thona me ka kerteng jongi haka kitab ka jingam ba ka main problem bat ngim dan ka gospel bat ngim shim la imru kat kum ka gospel ukres ambe kam daya ngi ban nong kumta puli ka bible puli ki apostol baro kisnguti kena bo ubleu la map ki bat ba nda ba one ukres inyo iyo kade ban nong kumta amengi hoit nga sngo thu ba haga jingyat lenti in wan gum kita ki jing pen shoy ngin sngo thu i kita ki ike baro nanta ka jing baha jong i khnang bangin dup tep yela de ngi don haka condition haka jinglong ko bakum no khnang bangin dup yet yela de khnang bangin dup wat kham baha shu yo blai ang ba pitep bon ki breu la dang ngi kran bahas phang ka jing map jong blai pitep ki ong kum no kinong wanum kran thang phang ka ni ka subject yang wanum kran thang phang ka ni ka subject phang ka jing map blai pikran ya ga ne kala ban long ka jing ma pikran palat ya ga ne kala ban wan ra ka jing ma nomor ba let's say kan penlong ya ki kristan bakin shim sting nomor da pikran palas phang ka jing map jong blai gibrekin sa shim sting ban kala ka bamut kin song ba blai map ngi te blai long ba kloi ban map ngan blai sngo tho ngan laptop ngan byang kumbanga nomor blai ya sha slambat nga ngan laptop ngan yat byang hakalenti kumbanga yat men shwa ngan pan khan ki ko blai ngan le ke ga banga sutanat nomor ba blai kloi ban map te kini gibru ki ong ba pet bhala da phi kran phanga jing map jong blai yo ka yalam baklai ki bru yo ka yalam baklai ki bru te nomor kata phi de ban kran bahas phang ka hukum jong blai phi de ban kran bahas phang ka sabaton nomor ki bru ki laklet eka phi de ban kran bahas phang murat klau nomor bon ki bru hak perthai ki asno phlai murat klau phi de ban kran bahas phang tu ki ngamunjur ba ngide ban kran phang ki tu ki bat ngide ban kran ngide ban address ki namar ba sibenta ber ka kubor ka bangi deban ras ka perthai ka deban ya lape ka kubor jang kilai ngal daina
Kidai ban ra kibru kidai ban tep ya gitu kidai ban syak maham denam kidai ban tep spang gajing sya spang go hukum ublai spang kijing ya thul upa jong ublai te Henry balai pat niteng ban address ya kajing map ai ublai hot ngayu i bat ngiyu i hi ba kajudan kum kataka jing kan sting denam haki kristan kajudan kata ka jing shim sting ya ka jing ai ya ka jing map ai ublai ki shim ya ka kum ka license ban laptop daina kadan nga pediang ya kata ba kadan ka problem nga pediang ba kadan kum kata tang nomor ba kadan kata ka problem ba ibreu ki kensting ki im karbamon hatu kamlong shu pat bangin kren ba ya kani ka subject ka jing map ai ublai nganget ba ni mes ban yo i ke ai ba ka jing ai jong ublai bat ka jing map ai jong ublai kala ban le yangi ladangi pele jing mot hau jisu ina phai bat nga po sam kalanong ko ba shis pa life hau kane hapor banga yo pule kane ka dekat ka tangon ka jing mot kar jonga bat ka ai men sim nga ba na dai ban pele jing mot ban ya lap ya ka snamu jis kres ya ka ding pnau jis kres ba de uru bala sa na pna sam shis pa life hau ka dekat ka basau ko angkum no Henry hame don ka jing map khnang ban yo shepting yame Bible ko angkum no how blai don ka jing map khnang ban yo shepting yo blai kei ba ka jing map ei jong blai kala ban le kalong ba kala ban ya lami ki breu hadu utau put bakin shepting yo blai ka jing map ei jong blai kanum ya lami ki breu bakin im yat kat bamon bakin yat bam saliashu bakin kelat yu blai ende ladaki ken mau hadu kan ublai kloi ban map e ki bat habaki pediang bat ki buram bat ki sngongu ya ka jing map ei jong ublai ka bo ublai ula pan pa nam ta jong ki kat hadu bo it no e khon bala khamar wai nam ta ban penem e ki ban sat khoji ki pop jong ki kata kan jendala pelong e ki bakin buram e ublai bakin shapting e ublai bakin e je ublai bat ngitep kamut ayu ban shapting e ublai dena ban shapting e ublai kamut ban kiam na ka basne ban shapting ublai kamut ban ej buram yu blai ban shapting ublai kamut ban ko ngu yu blai ban nget hu blai te kum no nginong ba ladang ye pulish pangajing mabai jong blai la se kan lamba klai ki breu la se stang ladangi pule haka jingkwa jong soitan la se stang ladang ye pule ka jing map e jong blai haka jing shai kabam long kat kum ka jing shai jong jisu Henry ladangi pule ya kani ka subject ha ka jingshai kumba ka long hau Chris Jisu ngangat ka jingma pa yu blai yang kan ya lamingi ban shapting yu blai batta ka daw nga song i phiman na ladangi ngim don ka jingma pa jong blai ladangi ngim te bo blai la ma pengi bat ngim ti kana bo blai la ma pengi lada ngim pat mat ya kata nginom la ban yang nda kawan ka dak marat klau nomor ki bala ban ya ka dak marat klau gidai tang ki pta ki ba shapting yu blai bat ki bom shapting yanu ru akan ka pertai kide kita ki bom shapting kita ki bala ban peniap tang ya ka mat Henry kide kita ki ba shapting ya utau bala ban penjat ya ka mat bat ka mensim jang ki adu jak tibat kaban la ban pelong ki bakin shapting yu blai kadai stang ganehi bakin don ka jimap jong blai tagadau para bangat tungin ta ya ka snamu jisu ka dot no jangi kata kamut ban ngat hake ki bo kres la le nam ta banging yo ka jing ma pa ka matu blai te to blen kur khu yang ai phi nang ba ka ne ka khubor ka ba menta to ai bangin ang san bat nginang
roy ha ka jingat nam ta ka burom jong uplai. Amen.